ba mau perdoi bat ka sang dan ka ba hapo ka kur paliar mau kerda like po like and tay mentang singi kan ru tade gulu bear ajar pesan kala pelong ya ka jingelang dor barkur ha ka shnong mau pat ka wei nang shnong ka than Dolun Southwest Council District banya tai sani habede bat ka jingpen bana pat ba jong uba Elpidius Paliar ban khot tender IY ya ka klau hiang ding song hadin ka jingelang habakran hakila pathai kubor kador bar pelun jong ka kur ling ba uba Braswell Paliar rang ba kur ubadei ru kum unong ai bun jong ka kur Paliar ula penshai panakaliang jong ka kur Paliar kada sngau kendin panyoi ya ka jingpen bana pat ba kabala mi ling ba hila pathai kubor namar ka kur kam dan jing tepi bat kam deiru ke nong kenti jong nu Henry la dei try hok da ka kur Paliar mau kerda like po like and thei ka ba kenthum ya ka kpo ba mau perdai bat ka sang len ki ba shang basa hapo ki riu shnong jong kari lingdo namar kata hakani ka jingelang nakaliang ka dor barkur lemba uba Braswell Paliar rang bakur kala shim ya karai pan persha ya ka jingne jong uba Elpidius namar kalong klem ka jingtip jong ka kur pat ka kur da lele kamla ban priang ya ka tai ka jingne don bor bat ha ka jo ka por ka kur ka kenturu ya ki pat ba ne ki nu ki briu ki patmu ban shimwa ba kinum shimwa ya ka tai ka klau khnang ban la na ki ken ram ni ki jingklu ma namar ka dei ka nong kenti bat ka hok long trai jong ka kur Paliar mau kerda like po like and thei ka ba kenthum ya ka po ba mau perdoi bat ka sang len jong ki wei pat ki bla shuan kam trai klem ka nongrim klem ka hong bang yo I kene ka tendar notis kepada tet arpu pra jumnai Februari hajar arsan ti kani kade kador barkur Paliar mau kerda like po like kentei kita kilong ba po ba mau perdoi sangling kini ki Paliar mau kerda like po like kentei ki badai hok kinong sumari ya kane ka khendau ka siap hapo jong kane ka khendau ri longdo nadu hendai hentai kat hadu mentah ti kane kade ka dorbar ka ba shisha jong ka kur Paliar mau kerda like po like kentei ilum ya kane kumbangala ong mene syakmat ba halor jong kane ka tendar notis bangi I ba katuka napta kane ka office jong kane ka kur Baom baka kur Paliar mau kerda like po like kentei tenrei ki ong batang po ba te nakaliang jongi ka kur Paliar mau kerda like po ki badai hok kini ki lai teli ki po ngimdon jing tip ye kane ka jing terwa ya kane ka tendar notis namar kata hakane ka si Maria yo I ketu ya kane ka tarik bat ngilalum wud ya kena ka dorbar da ka jinglum ke bekerki bah tengili ya keren halor jong kane ka tendar notis ka bakane ka office jong kane ka ngalak ban ong lese bakade sing kane nama rang tu ngai I ba ka kedau ya kibriu kepenman lai kpo tang ya ki sing simen sipara Ndrei ka like po hok kamut baki David kini hiki bangala ong mene sekmat mentangi don lang hang ne bor khoj kini like po te halor kane ka tendar notis kane ka dorbar kelasim tang kawi karai ba ngikang persya ya kane ka notis tendar bat ya kane ka kam la IT kini gikur pajba kentei bat senrang mentagi la IT yangi kirang bakur bangin ya sekmat ya kane ka kam kata kade ka rai ka bangi sim ha kane ka dorbar kane ka klau hyung di song kadon ha ka khendauri longdo ka pamut baka kane ka kuri dagane hi ka kur ka ai ya ka snong damnar ba kan sumar ya kane ka klau nadu ki longdo iba machwa
ba phin pendon kam ya kane khlau tang ban pom ding ying kiba shna kiba lami ying kiba shna ying kin pom ding ying nang tu wat ka baar kolong ba lada don kano kano ka jing ya briu ka ba mut ba kin pom ye tu giding nang tu ban shna ya ka sunduk mediap kata kane ka khlau mdei ba ka kur kilong do maswa ba ki ai ban ya ka snong demnar ban tho ding thang lane ban chupom pathar ka ba mut ba kane ka khlau yung di song maki kim don hok shu bandang ong bandang wan terwa lilam damaki notis lilam ya kane ka khlau yung di song ngi kane ka kur pa ba kampadon kano ka jingtip ngi don riu teli gisnong kibadai hok gini giskinong seng ya kane ka snong ha kane ka khandori long do kidai gine riu teli gisnong na kata kata ka hok bat ka jing sisya kidai be kine ki like po kibadon hakini ki riu teli gisnong kibala dei hok kinong sumar ya kane ka khandau ka siap kane ka dorbar ka badai hok kitrai ki khang persya ya kane ka banong lilam ya kane ka khlau hyang disong na kane ka dorbar ngiken tu kine ki ladadon gino ki bamut ban sim wai ya kane ka khlau hyang disong nang ban laik na gino gijing kerum keram kim dei ban sim wai ya kane ka khlau kublai sibun